Kador bar shnong mo panlur, haringkat ke jinget trailang bat ke Integrated Village Cooperative Society, ki VDP, ki Senglong Kumi, VHSC, ka Sport Club mo panlur, haka arterik urisau kelai mi pajba ban pun ko jinget ke shnong, ka badairu ko ni ki jaka jungok kai bapau ka Than West Kasil District. Hadien bala deb bantam bat pun ko jingi plastik, kilayo oru ban penlong ki jingelang haka ke shnong, haka bau JC Paul, ARCS West Kasil District ulalong kum ukongsan. Haringkat ka jinge don langru uba birinja CCU markasa usoda ka shnong mo phanlur bat kiwe hakate ke jinge lang ka dorbar shnong da ka we gijing mut kala shemru e ka rai ban khang no gijing pundon kam plastik hakate ke shnong ka badeiru ka jaka jingo kai perthei da ka bakila panpana sundon ba ka mo phanlur kan dei no kata ka no plastic zone area. Oh, biang. Thì cắt công cái chính yếu trong ngã công mù răng bạ trong cái này cái sinong mọc lor cái chính cha bọ cái bằng yếu ha cái này cái sinong cái chung ya cái này cái chính cha bọ trong cái này cái mariang cái đây cái plastic namar kata naga liang trong cái sinong ba nadu menta cái sngi cái arterik benai ba sipau arjar kat kandai kasinong kan omsa syu ban pendon kam ya ka plastik bat kum juru ya kito kibawan cengok kai perthei bakin sngubha banumwan ra plastik syu hapo kana kasinong mo phanur ke jungi khnang ba kasinong jungi kan long no ka ba khuit ka ba subah te basa ka wei ru namar ba kana kasinong ke jungi kalong ka wei na kasinong kabasam umbam umdi yaki weipat kisnong te namar kata lada kane kasnong jungi kamla ban ngemla ban long kasnong kabakuit kabasuba kabumut kan manra ru kejing jabo yaki neki snong kibawan ring na kane kasnong jungi te namar kata nakaliang jong ngikum kasnong ngi karpat jur yaki nong song snong bat kumjuro yaki nong wan jok kai perthei ba nadu mentakasngi kinnum pendon kamsyu yaka plastik hakaba piwan ban jok kai yaka nekas nong jungi bayi dai bat kane ka program pelong tasni long banadu mentakasngi ngila sim yaka rai kum perangkat ka society ka snong bataka jing ai mensim ka jing ai bor jong ka jing pha jing kum jongka Mekhlea Village Development Tourism Rural Tourism ko banang tay na state level silong kabay managing director jongka kabay ar kharmujai ba chairman de ba deal no spung kila ai ya ka jing ong ka jing kila ai ngi ka kata ka jing tha ka ba bide ban le ni ka program simenta ban pun khoi pun subai ni ka jaka da ka ba nam sha shu ya ki breu ki panonra plastik ni panon kam plastik hane snong khamtam yang ki tresnong hi ning kong ban dakaba kila airu ka jing maham teng ba khamtam ya ki tourist ki bawan na bar jong ki snong per jong ni ka thain bat kumjuru ya ki to ki tourist ki bawan bar state na ki wi state jong India ba khnang ba kane ka jaka kan long sha ka ba khoi su ba kum ba ka long ha ki por man chwa menfiang ju plastik nen re mentai sibun ba plastik kalau ra jing jabo kalau ra ka jing pendu wad ki jing ri kumi ki masi ki belang ki brung ni ki tepun ki bari masi bari belang re kumi ki portlang ni masi ki bam ini plastik ndak ki labam kini ki plastik ki kata ya ki jing ki jong ki jing ri jing du tena kata kada tangi ki jing ri ndai ka bakta ningkong e ka dei ya ka spa mariang ka badane kamta mi ki ki wa hakini kisni i bakiwa oki poliu ki badan hane ke jaka haki arpos ne manchua kala ya per ban menta manchua ka jing mi jing poliu hne khlan ba ban menta kelas tang duna te kani ke jing duna la se ke jing ka baki breu jong ne ke jaka jong ne ka thai kim chim nyol nyokor ya ke jing ko dor ne spa mariang ka ba pomno i ki ding ki se na panjabo ling ba kini ki plastik ling ba ka jing thang i ki lum ki wa kani ke we ke jing mana ka ba
ngi ka snong rengkat ka cooperative society ni da bu ba nang ne skmat kinum de shu ban dia kum